Ka All India Khasi Jaintia Christian Fellowship kan pelong ya ka annual meet ka basaw jongka hanong ba Kolkata nadu ka shitarik hadu ka artarik unailar jarar Rio ha ka ba ka KJCF Kolkata kan long ka host kani ka sien ka ba baka KJCF Kolkata kan long ka host la seng ya ka AIJKCF ha ka snam jarar phuai ha ka por jongka khlam COVID-19 daki khun kasi nakalangkari India daka thong ban pinskam ya ka jingya teli jingya dei para bangen bat jingya seng lang hapadengi kasi ki basyong basa ha ki jalla bapher jongkari hadu menta ka AIKJCF kala pelong lai teli ki annual meet ka baningkong ha KJCF Kolkata jarar pulai kabaar ha KJCF Vellore jarar Psau bat kabalai ha KJCF New Delhi jarar Psan menta usnam ka annual meet ka basaw ka Longbyang ha Kolkata kani ka jeseng ka long ha kapor jong ka jinga kendo lang ki khun khasi jantia na kalangkari India ha po ka shatri jong ka AIKJCF ha ka baki nongkren ki sasam ya ka ktinu blay ki nongkren bakongsan kinlong Reverend Hamlet Kiraji, President and Senior Pastor, Full Gospel Fellowship Church Shillong. Reverend Dr. BGS Emily, former Principal, John Robert Theological College Shillong. Ka AIKJCF, Lingba ka ni ka jingpentep, ka kentu bat kerpat ya baro ki para banget ki basyong basa ha ka jala Meghalaya. Bat ha kalangkari India bakin kenmau kerpang ha ki jingduay na kabenta ka ni ka lempung jing ya kendo lang ka ba shisien shisnam. Na kabenta ki jingte bakamania. Pila bon kontak ha ki ni ki number harum. Chairperson AIKJCF. Pra saw nyo kandai, like kandai saw not ar. Secretary AIKJCF. Pra iwe saw kandai, hanrio nyo pra lai.